kum ka jing plilanti ya ki khun samla ki badon ya ka sap ile kai cricket Haribhoi district ki riurang ba jong than sning ki la thau sundan de ka kan hon ban kan tiu ya ka jing ile kai cricket kablatip kum ka Central Ribhoi Cricket Association ha ka menta ka sngi ki la penbara sundan da ka lempung ile kai cricket ban ile kai ha ka kom ka ba ka ri India ka paunam ha ki kam ile kai cricket kata ban ile kai da ka pendan kam da ka ball Real Dukes laru ban kedau bakumba kalong hadu menta ki babun ki lempung ilekai cricket hakathan ki de bala penlong da ka bol ilekai tennis rong sau bat omdan ki tiar ilekai ki badai ban pendon kam hagar kom ka badai da ka jing thmu ban bu ye ka thong bagi samlan nong ilekai ki nyo ye kalat ban pendon kam ki tiar ilekai cricket la thau ye kene kan hon hagaba ye ka kam kumun nong yelam mahakmadu la neo president la shimti da ba Don Kupar Sumer u General Secretary uba Stephenson S. Walang u Vice President uba Rocky A. Marweng u Assistant General Secretary uba Vicky Melim Ngam lembat kiwe kinong kitkam kibabat hala kesenat trikam hak arp sautri kurumpang arjar arpohon reu nagalyang kinong kitkam ke Central Ribhoi Cricket Association kila pentipaj ba baya ka jinglum lang yelagi para nong yelam bantau ye gane ka association kandai kum ka jing plilanti ya ki badon sap ha ka jing ilekai cricket ki bakenthop nadu ki hap ki baret hadu ki balasan bat ki jing ilekai cricket kandai kum ka test ka league bat ka knockout cricket tournament bat ka jing ilekai kandai bej tang da ka ball Real Dukes shushu nagalyang ki nong yelam kila pentibro bahag jing penlong ye ka first Central Ribhoi Cricket League arjara pohon reu kaban sa penlong Hamadan Sning Sports and Cultural Club on sya tang ye ki nong shnong jong district Ribhoi bat hagane kelempung ilekai cricket onom sim bayrong lanek entry fee ye ki club ki banwan mani sim benta hagane ke cricket tournament nalor kata ru ka kenhun kanam sim ya ka game fees bat ye ka kenhun nang jom lapan mang ye ka song pisa ka basan pho hajar tengka bat ye ka kenhun ka bon ba arpan kan yora ye ka song pisa ka ba arpho hajar tengka kateri ka bakhadu ban penrong kerteng yelde bani simbenta ha kate lempung ilekai cricket kan long ha ka khatsau teri ulber arjar arpohon reu bat nagaliang ka association ka khot bat wer ye ki club lanegi kenhun baper banwan bani simbenta ha ka first Central Ribhoi Cricket League arjar arpohon reu nak benta ki jingtip ki babnya halor ka lempung ilekai cricket ki bakwa bani simbenta kinpun hau number jong ki nong panyai kendai nyo sau iwei nyo sau ar sau not lane nyo not san riu pra iwei kendai pralai but riu not kendai sau ar san riu lai ar Kulai shubun ya borok iba pay ini khubor news nama jong ni kat Central Ribhoi Cricket Association ku macam pentip ye pi pai ba borok bagi club fair apa jong Ribhoi district jongi ngila form ye kat Central Ribhoi Cricket Association kajili kalong balingi form ye ka Central Cricket Association kalong ba ngi ba ki than jungi ki samla ki babun ma ki simbenta ki tournament fair peniat ki club ki balang babun ba ki babun ba ki le ada ka tennis ball tingi ba ngi ku ki dong song sinong ki player ki barim ki babun ni ai lat ki samla ku ni ba ki le ka tang ka tennis ball ni ba kanamdan ka future nanti. Jadi kadang ngi sotu ba hot ngimbong ba cricket tennis ball ka sniu ka biangi ring yong bangin ora na ban ikai ngin ai ka platform ya ka professional cricket ka bolong da ka deuce ball. Te ha ka jingi me timut ngi nampong ngi shong para ngi herin habangi ya welang gi pelok pa ngi shong dam iting na fix ka sipo tring ngi sim da ka rai bangi da don kam ban form no da ka cricket association. Bat ngilai yo bun lagi keteng juga cricket association hari ini bakal ada pakai Western Ribhoi ke Eastern Ribhoi ni semua bakal ni ke tanya musning jongi kalau pedeng beringi maino ada ke Central Ribhoi te baru ki buat meeting itu Central Cricket Association te kajing tu jongi kalau ba ini kai ban promote cricket apa ke tanya jongi ban play ke platform ki talented youths ki mau ki bela kai cricket da galenti ka balong professional cricket da ka dius ball te habangi laya ko ni yong kumlu bangin in pen sawai ka ni baro yong bangi don kam ban don no da cricket league ti mentang ida rai bat
Lai show meeting mayarai ban pelong ke first Central Riboy Cricket League youth ball. Ya kan ni ngeladep ai lama bagi poster, maka dia last date kan dia hasal turik. But kan ni yang dihuipi kuih turik jong mulai March. Kumulong mentang ngila yo kumak hat arti klub ki balap conforming ni makin simenta hakani cricket league. Bangi sunguru ya ka dapat senong umsning properly bala INOC ni bangila ban play office but kumjur ngai kublai ya ka umsning sport and social and cultural club kabla ai lahat ingi pelong kami ketika madan po patarim ban pelong ke league ban ngai penting IP ni bang haka ketika sini play ya ka first Central Riboy Cricket League news ball and one play kumush kongsan chief guest da president ka Meghalaya Cricket Association Sir James PK Sangma. Bar ngai pipi ka jitu jungi gam kot tang hani ka khubor sama ni don tong bangin don ka jong ka cricket academy ngila don lu bayangi tai ban pin don lu ka cricket practice net aki jaga ke bolong center kenang bagi samla ke ban sap kila ban ile practice ban practice daga news ball ngile ban play ibon kilat ganti ba isamla jungi kin kieu hakan ile kai cricket isul pitip ba kathan jungi ka kam le kai cricket kala kieu nak posipor bangi don kam ban ora no daga right track ban kin dia le no daga news ball ngile di stang jungi ngi scam bangi don ki members kin kit kam aro idon ka collective responsibility idon ka jing ik ya ka cricket ban gintiu maka ni dia linti ke platform ka ba ban play platform ya ki sa dong ka kali para cukup orang itu maka tiga mana musning kan omdai ke permanent playground yang ni lah ya wat katu kan ni tili ki jaka hari ni so komen me thu ipi ki don ko we ni sidong po musning ngampat itu kerteng bagi la kloy ban bis kamat ban IA ke jaka jika ni ru nginang show meeting kumlu ban betulun ni ke kam bangi sim bagi sedang ke target kum ke association ke don ba ngin yalam ban don ke lenti ke ba kan don ke destination kan don ke thong ya ki ke lat ke lenti ban kin ki samla jingi kila ban pen i ke sap jingi kata ka ke ba ka jing sedang ke jing tumu jingi ka tumu fokusan ni long ba kumlo bangin promote ya cricket in the right way that is a deuce ball bangi ke scope di kata ka thong bakla bang ni tumu ke ni dah kajing tumu ke babha namta kalau we jeng sama jeng ba cricket kumbakan nutili khat artli but yang don show ki club ki bla phone ki bala macam minta ya kan ingin run beda ka league be em ka thong ni golong bangin run sha ka league ingin hab yo sha ki club ki ba affiliate ban ni aware juga por kat ko guidelines ni ba ni don kam ko ba sport league ki cricket club ban affiliate ko masih spak mut tam ki player ni di bandon ban register ban ni nginang ya kata ka proses bat haju ko por ni ipi ho ngiri ba thamai ngila ya du ko proses ban register ya ka club tokum kita ki ba ya kani ka judging le kai ke ba sultanat bat ka bedai ru ka judging le kai ha ka ba ka ri India baro ka we ka don ya ka mensim ba cricket ba ka ri India nadu klung kena ki kun samla ki bahaya kani ka jing le kai bat kumba PE ro baka India ka pau bha ha kani ka judging le kai ha kani ka cricket te kum kita ki ba ya kani ka judging le kai ka jingwan mi sakmat jong baro ki kun samla bat kiri orang ba badan hang ni bat ki mamla ban poi man tak skiru ka jing mi jong a Central Riboy Cricket Association kumbala batai president ka thong ba khmat ngathai baro philai sutho bat ngi khot ngi wer ndei tang hang ni po center jong ko sning henre ngi khot ngi wer ya baro ki kun samla jong ka dong ka thang Riboy ka jongi bakin wan sakmat bani simbenta district kumba phi yoi bana ka por sakapor lada village haki jaka bat haki madan gi ba pher phini i ba kata ka jing sultanat jong kisnong gi ba kham sakandong gi ba khapsor
jing surat jongki ya ka cricket kalau long hadu kata-kata lada pi compare ya ka jing it jongki brio menta bat ki kun samla ya ka cricket bat ya ka football hakani ka dong ba it ki jongi ni i ba ki kun samla kila kham it ba ya ka cricket bat dei namar kata-kata kat sebab hai hakini ki benai telang pi ba ki bon ba kita ki tournament ki cricket tournament bala pelong da ki kun samla ki ba per lada ngi pai na du na nong po area ki kun samla jong ka pham klok na pham sim na ni wan kham chaneng na du ki kun samla ki klub ba per na du na po lang podon na po nartap na po umran dairi ha nong thamai ha sning ha solang ha lum umpi ha sumer nang tak ni pai se po eastern ribhoy ni i ha po et ha nong rim nong ladau pat kum ta ter Henry ka bas susi ka long ba ki tournament ki ba hadu menta ki bang gidang ile kai gidang concentrate be hai ta i ball jiri bangi ong lani kata ka red tennis ball de dei namar kata ka dau haba ngia kendu langkum ni prasamla pat kiri orang ba ndangi la ya perkhat ba ni ong ba balai hapo riboy district jongi hadu menta ngia bu jingkeli balai mjudon kata ka cricket real mau kata ka professional cricket ka bangi ong teka penlong yang ni kum kita kiri orang ba ki kun samla ki be ya kan sports bangi hamban se bangi haban sim ya kan sinjang balong kat balong tongin run no bat tongin penilai kai no da kata ka deuce ball dei namar kata ka daw gila ai kertek ni ka first central ribhoy cricket league ha ka bangin penilai kai da ka deuce ball kan dei ka professional cricket kaba baro kinyo ya kata ka jing sultanat mo kinyo ya kata jing sultanat te nisabu ya kanika league tnak ba katong ba khmat kalong ba ba dilakai bat nginang la ban kintiu susu ya kanika dong ba kathan ka jongi te kata di katong ba khmat te ko bala kren shakmat ngan ya straight ya ka point ha ka by day bat kanika league te kumba ngila pelat ya ki poster kanika league kanika open to all mo tang ki players ki ba bat ki club ki ba nari boy tang ba kanika open to all kamut manu la pani shimenta bat kanika kapisa ka bang ibu ka cash prize ka long ya ka tim ka ba job san 4000 ka tim ka ba wan ba R ngibu R 4000 tekindot ki individual prizes kata kalong nadu man of the match player of the tournament trophy but ya kan ni ngin penilai kai hapo madan jong ko Umsning Sports and Culture Club kaba dan hang ni hapo Umsning but baro ki team ki bala ban wan nilai kai nginum don kanu ka jingshim lani ka jing outdoor kamut kalong entry free Mano pala banwani le kai ki club na kinugi kisnong shunta ko ga snong kadon artli ki club phila banwani le kai lada phibiang ki players ki jong phila ban yushi menta entry free no game fee kamut phimdon kam ban siu wat ka game fee la ki taki by umpire bangi ong kum gi jinglot jingsep denre ni naka Central Ribhoy Cricket Association ngin persangkat bala bangin penbit penbiang ya ki players bat ki club ki bawani le kai hante haka league Nakajo ka por ki sebentar ka buang mene ki nongi le kai le ki players ki di bandai pit na por Ribhoy district nang ta tang away player mo naka way ka club naka way ka team ngin sha ubala pa nile kai naka tu club tang way player ubala ile kai haka hapo ka cricket league ka badai hapo Shillong cricket league kamot ngin sa palat ya away ula ba nilai kai naka no club naka no team tang way player uba napo Ribhoy district uba represent sa po Shillong uile kai naka no club tamangin sa tang way bo nilai kai naka no club napo Ribhoy te itai di information iba kendiat ki bangi kwa ban pensaya pi happening habede bat kanika tournament te kumbala kren syakmat naka yang jing president te nginget ba ka jing angnut ka first Central Ribhoy Cricket League ka bangin penilai kai da ka deuce ball
te ngakot ngawer ya ki klub ki per ngakot ngawer ya ki seng samla shnong ki per ale wan ban persang wan ban mat pin sutu ba ka kata ka jing ki jong pi ya ka cricket ba pin san yo shisha ya kata ka jingil kai ka ba pi hun na do ka men sem ka jong pi long ya ka ni ka league na ni ka T20 league henry ngi donro ka jing tumu ba ha ka ba hakisgi bandang wan mo hakisgi bandang wan ngindang la bandran ya ki jat jingil kai ki ba per kata ka but na do ka T20 one day league but hakaju ka porro but ya ka test ru ngila ban ran hakisgi ki bandang wan tenganget ba kadi ka jing tumu ba ka jongi ki khun samla jong ka ni ka dong ba ka than ri boy kan de ka platform ka bangin IAP bat kadi ka platform do ko biang ba pin pen i ka sap ka phong jong pi bat nginget ba pin ya wan shakmat ban sim menta ko mao nadong shadong ngin ya ai free bat ngin persang ro ban kan ti khun samla be ki jongi